ngidang shuai ga ya extra committee ga jui ka phang ka pangi kha ya kran ga de ha ji bagani ka report jong ka division committee nomor ba ga de ka kamram jung ki isi ban ya kran jwa ha ga isi shwa bangin place apoka house barkabas nutran kolong ba kana kaleng ga isi ngilalong unanimously ya ka nega report jong ka division committee ngin place haka house be bagi place tangi ka report ru in place lang ru ya ka amendment rules knang ba kan long ain bat ba nyo ban pen long ya ka election da ka kat kum kadi ka jing jing mut jong ka division committee dan ngaleng singi ada rai mutan bagi place ka report berkum juru ya ka amendment rules la shaya po house isu tu bagani ka jing mu gud limit sin committee ga dai ban permanent chungdon ki thabu constituency ba kai try ka ta average total number of voters agi constituency bapli ba ki ngaleng ka limit sin committee ai nomor bapli ki khamyo load ya kini ki electoral roll jongka southwest jongka west mo berkiwi kalau kami yakin dia ban yo ya ka average dan rei kira persangkat ba ka bagila mai fi kum kanuksa kum na maulai ka bala he ka persang ban jos jiau bacha pentor kum kalem kra nama kalaban mau prem kalarit e ka ban jos barka laim kra kum kanong kemai lese ka ba don kam ban jos lang barka laim kra kum kapen thorum kra kan habat jos lang mau pi bat ka maulai kum kita ke hak don ka desmen de ya ki details la shai nga flying ai kan sa ins ai ko pi bro khoi te ka pe sa i shai tu ya ka dur yunga report bon e ki mat kata-kata ki sulong ba ngisun ra ga report bangina pendap ya ki election yu ka tu ni ki ilaka kum ka nong jiri leadership nota bede berka ramdai ilaka perkiwi-kiwi yang babun ya ki item kadang yang punya keren apa ide waktu ka jeng air ra katu ngi keren po ka executive committee but minang khot su ya gini gisi la ya ka himaru ahlo katu kan ki bayadoi dunjire bekani kakam but kaisi nga persang ban simlang ki jimut jongki katukan ne ki jika jimut na ki rurang baru kumdu ban penbej pendekti kene tiga ni kadang still ngidang eksimen na kata kerkom ba kanum kta ina lo iPhone taksi deh iya ka jing iPhone ho ba iPhone taksi ni na kalang jongi ngela nangya sekmat kumdu ban wanda ya kan telan file lagi wani keduk yang itu insaf update ya kai ka ba ila persang ban si mikirai ki banum kta ya maski ide ki chinge kran ba ko isi lai na kali terus ki kan gitu hi syukuran ni ki fishery pond jungi badon nang tiap olai lat kadon ki jinga jimut ba ada ngila bangin bangin namla ban nang kaleng fishery department jungi kumbangi feel ka ban manage kati dikina ajimut ya ka department bagan persang ban eksamen ban studi lara ka don ini lintini yang ban prioritize kenang ba kan don ka review ya ka councils itu likely gani ka last session nam ta gani ka term nomor ila yo itu ka report jong ka limitation committee la se hakadi bukut 200 na in ya no sig election na ikani ka shong ya ha ka government but governor ke kala bandai ka last session ne kala bandai ka session ka baginang yo abyang session maka shong ha ka main jong ka government baru governor tapi bahan ra gani ka kum ka amendment rules gani ka